Ka khubor kaba saphriang ha ka pyrthei football. Hadien ka jingïalehkai kaba itynnad, hynrei kaba la mih ruh shibun ki jingïakajia hapdeng ka Argentina bad ka Egypt. Mynta sa u khlur barim jong ka Brazil, u Ronaldo Nazario, u la pynpaw ïa ka jingmut jong u halor ki rai jong u referee. Ha ki post kiba la saphriang ha ki social media, la ong ba u Ronaldo Nazario u la ai ka jingïaroh ïa ka Argentina namar ka jingïakhun jong ka. U la ong ba ka Argentina ka dei ka kynhun kaba don ka mynsiem jong ki nongjop, bad ban pynphai ka kol da lai la ar kol, kaba pyni ba ka dei ka kynhun kaba khlaiñ bad kaba don ka jingïatylli hapdeng jong ki. Hynrei ha kajuh ka por, u la ong ruh ba u Ronaldo u la pynpaw ba ki rai jong u referee ki la don bynta kaba khraw ha ka jingïalehkai. U la ong ruh ba lada dei da kawei pat ka kynhun kaba ïakhun pyrshah ïa ka Egypt, lehse ki rai jong u referee kin long da kumwei pat. U Ronaldo u la kdew ïa ka kol jong ka Egypt kaba la shah cancel hadien ba ka VAR ka la peit biang. U la ong ba ka jingïatyngkhuh kaba la jia shuwa ban thep kol kam long kaba shai haduh katta katta. Bad haba bun ki jingïalehkai kiba kum kine, ki kol ki ju shah cancel. Hynrei ha kane ka jingïalehkai, ka kol ka la shah cancel, kaba la pynmih ïa ka jingïakajia. Ym tang kata, hynrei u Ronaldo u la kren ruh halor ka penalty kaba la ïoh da ka Argentina. U la ong ba ka jingïatyngkhuh ka long tang khyndiat, hynrei la ai penalty. Wat la u Messi u la duh ïa kata ka penalty. U la ong ruh ba ka rai hi ka la pynkylla ïa ka jingïakhun ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongïalehkai. Shuh shuh u la ong ba u Ronaldo u la pynpaw ha kaba ïadei ba ha ka jingïalehkai baroh kawei, ka jingïahap jong ki rai jong u referee kam shym la biang. Don ki foul kiba la ai ha kawei pat ka liang, hynrei ym shym la ai ha kawei pat. Don ruh ki advantage kiba ym shym la ai lad ban bteng ïa ka jingïalehkai. Kine ki jingjia wat la ki long kiba rit, hynrei haba lum lang ki lah ban ktah ïa ka jingïalehkai baroh kawei. U Ronaldo u la ai ruh ka jingïaroh ïa ka Egypt. U la ong ba ka Egypt ka la ïalehkai da ka dohnud bad da ka jingshlur ban lam khmat da 2 la not kol pyrshah ïa ka Argentina, kam dei kaba suk. Ka pyni ba ka kynhun ka don ka bor bad ka jinglah ban ïakhun pyrshah ïa kino kino ki kynhun. Na ka liang jong ka Argentina pat, ym lah ban kyntait ba ka la pyni ka jingïalehkai kaba khraw hadien ba ka la shah tam da 2 kol. Ki nongïalehkai kim shym la pyndem, hynrei ki la bteng ban ïakhun haduh ka minit kaba khatduh. Ka jingïatylli bad ka jingngeit ha lade ka la pynlong ïa ka ban wanrah ïa ka jingjop kaba phylla. Hadien ka jingïalehkai, ki paidbah ha social media ki la ïasam ha ar liang, don kiba kyrshan ïa ka jingkren jong u Ronaldo, hynrei don ruh kiba ong ba ki rai jong u referee ki long katkum ki aiñ jong ka football bad ba ka VAR ka leh ïa kaba dei. Wat la katta, ka jingïakajia halor u referee bad ka VAR ka la pynkhih ïa ka pyrthei football. Ki paidbah ki dang ïatai ba hato ki rai ki long ne em kiba hok. Kane ka jingkren ka dang bteng haduh ba ki bor pynïaid kin pynpaw ïa ka jingïathuh kaba kham bniah. Ha kaba kut ka jingïalehkai jong ka Argentina bad ka Egypt kan sah jingkynmaw, ym tang namar ka jingpynphai kaba phylla jong ka Argentina ïa ki kol, hynrei ruh namar ka jingïakajia halor ki rai jong u referee. Ka Egypt ka la ïalehkai bha bad ka la pyni ïa ka jingïalehkai kaba shlur, katba ka Argentina ka la pyni ïa ka mynsiem jong ki nongjop da kaba ïakhun haduh ka minit kaba khatduh.